Nyai ngu yu blay haganega por idang sios ngau ya ka ginseng bau Jesu usha sitom usha ya phalor geding pna bat menta nge phan ga kten ga jong blay ka bat pen kan mau yingi sa phang ka jing me pat ka gospel jong yonis kalonong ka ba arpho ka de khot ka ba khandai ngin pule haganega por arpho yonis kat bakandai namar kempat syam la syampang ya ka jingtho baka day ya u ban mipat na ki bayap namar kempat syam la syam ya ka jingtho namar kempat syam la syampang ya ka jingtho baka day ya u ban mipat na ki bayap hang ni ka kten ka jong blay ka kren ya ka ne ka mat bat ka phang da ka baong namar kimpat syam la syempang ya ka jingtho baka day u ban mipat na ki bayap ka khubor hagane ka por menta ka bingin yo ban yaslok ka jing bom sempang ya ka jing mipat u Jesu ka jing mipat na ki bayap ka long ka ka ba phla hadu kata namar ba kam ju jia hakane ka pateng ben reu jongi tang ha ka por u Elisha ka kten ka jong blay ka thoyengi onda la yap u Elisha kila tap yo te hagitegi por kala don ga por bakila leg bread yau breu bala yap hakata ga jaka kabala tap yo Elisha kumno ula let tengko haka sieng jong Elisha bat utau breu ubala empat bat ula yang jat dalagi kejat ka kita baar gisim kala nong ka bakat lai adikot ka baar pho way kaya tu yakane ga jingjia haka poru Jesu day tang u Lazarus ubala mipat na ka jingtap Yohanes kala nong ka bakat way ka dekat ka basaw husaw ka baong baru tau balayap ola mino ka jingli balay ka don ka jing bom sempang ya ka jing mipat kat kum ka jing ong jong Jesu Matius khalai kat ar lonong ka dekat ka balai o teu la ong haki phim ju pule ka bau David ula le man bau la tngan haka gospel Matius arpuar kal nong ka dekat ka arpu khandai Jesu ong bat penram ya ki Pharisi bat Sadusi namar kila tenju yau Jesu ba Ukren syapang ka jing mipat ki Sadusi kila keli yau Jesu da ka batenju yau haka gospel Matius arpuar kalau nong dekat ke bar pulai hadu lai puar ki ong yo Jesu kum ka way ka jing tenju ki ong yo Jesu don nyongut sipara te ubaswa ula song kurim ya ka way ka briu Henry utaw benengkong ulayab no. Badhadin balayab no benengkong. Ula sim no ubaar. Badhadin gataw taru ulayab no. Kumta iway din iway baro nyungut kilayab no.
hakabakut katakakan teru kalayap. Kanlong katengah jongno hakapor kajing mipat, kane kalong kajing keli kabat tenju ya Jisu. Jisu ong yaki. Phe bakala phim tip ya kajing tho. Lamni ya kabor ublay. Na bahaka jing mipat. Kim ya syong kurim syu. Kilong kum ki angel ublay. Habneng. Kalong kabas ngau pla. Kisan ran rangba u Jisu. Kim shempang ya ki jing tho. Bau Jisu. Uday ban yap. Bat ban mi pat. U Jisu. Yau ba om syam lapun nau sembai briu. Henry. Balapun ya u dau mensim bakut. Syam la syam. Ya kabapot ong kektin ka jong blay. Laya thulapa. Ya ka jing mipat. Na do kinoy thulpa. Hadu u Jisuhi. Ula dep ban kren. Ba unsa mipat. Ka kitab u Daniel kal nong ka bakhat ar ka dekot ka baar ka ong kumni. Bat bon na kita ke bayo thia ha ka daumet ka kendau. Kendit ki wei sa ka jing im bom jukut. Bat ki wei pat sya ka jing leran. Bat ka jing ja buram bom jukut. Ka jing bom sempang ya ka jing mipat ka long ka basniu Kita ki bom nyau kor, ki ba eben, ki bom kit kia, ban perkhat, ka ka jimipat, bat kita ki ba artatin, ki long, kum ki bom nget. Kalong, kabaya lam yalade, sya ka jing bom nget sundon. Ki bom nget ya ka jimipat, kin long hi, kibat len ya ka jinglong Kristan ka basisya. Wapostol Paul wong lada phim nget ya ka jingmipat. Ka jinget jong pi ka long ka bathala pi dangsa hagi pop jong pi. Menengkong ki Korin khat san galonong ka dekat ka bakan nyaw. Lada ngim don ka jingkerman ha ka jingmipat. Ni long ki bakor ritam na ki breu barok. Menengkong Korin khat san khat kendai ka kren ya kata. Haka long briu man briu. Wat kisan ran ki bau Jisu ula pensngau ya ki. Baun samipat haka balai kasni. Ki dang tap glet kisan ran rang ba. Henry ki kentei te. Kim yo tia yo dem su. Baki kmilanti ya ka step jong ka jimipat. Dang step, dang dum klem septing. Kila leg da ka jinslur. Wat la kilong ki riu kentay. Ki leg da ka jinslur. Da ka mansem ka basngaw kia. Kampalat banyi ki rangba. Ka mansem jong kineki riu kentay ki balong ki long kami. Ka jing pen kan mau bar ai buram ya ka jimi pat. Ka day ka buram jong blay. Na bom jukut. Ka baula don ka jing temu. Na ka benta jongi ki briu. Tung ini kren ya ka bor ka jimi pat. Ka baula temu. Na ka benta jong Kibriu. Kasitis ki rom. Reulenong katakat ke basau. Kabaong kumni. Bakat kumbalapin mipat yaw kres na kibayap. Daka buram ka jong pa. Kum tamangiru ngenyayat. Hakajing tamay jong ka jingim. Kabor jong ka mipat. Na kibayap. Kam day. Baki nong yap hi
kidon ka bor ban mipat. Ubayap ulade ban pot kat kum ke jing bu bet jong ublay ya kibriu. Henry kane ka theo sa ka jinglong bakan jaman sim. Kabau blay ulatmu ban penwan ye kibriu jong ka pertay. Syaka mensim bandon ka jede baim bat ublay hakane ka pertay. Kamat ka banengkong kaburam jong pa haka jing mepat. Nginya pai syaka met ubriu. Hadin bagam sim kalam mino na ubriu haka jing yap. Kamet kamlong shu kalaput. Ya kamet ujisu latau kerpang. Sham lapun yu Jisu daga bor kabanau briu. Ke gospel Matius iwekat praga yato yangi. Habaka Mary baru Joseph kimpat yashem. Lapau ba kalapun kun ken now mensim bakut. Kataka day ka bor bat ka buram ka jang ublay. Kabaw labu. Ka long ka paplatam ka bamju jiam meno day tang hau khon jong blay ubala sle ubala kerko wapstal Paul ong kabenang kongki korin kat sandal nong kat ka balai po prang nrei blay u ai hau ka met kat kumba usngeu bhai hi kane ka long ka jingbu bet ka jong blay nakamta u Jisu u khon bamarway jong blay kabaar kaburam jong blay lapan pau haki angel ki jong u kisi pai bat kinong sa narpna yau Jisu kilas ngeus kembha namaru pilat ula ai ka bori ki ban pens kem yau maukang bat kila ups kem baharu Henry ki nong up kilak yu bat kila long kum ki ba yap yeroyo try kim la le shu namar wa ngel try lawan hier na beneng ula pentel lunno yau tau maukang yero yau try Matius atu pra kedekot kabaar kabalai kaburam bat kabor bala penkup bor ya ki kentai kakmat briu haka jisisha kamla ban pek persa ya ka leili namar ka bor jong blay ka tengshan na kakmat jong u angel jong blay bala wan ban pentelun yau maukang hakaba nagataga daw gisipay kilak yu bat kila yabler lam daw bleu ay ka bori ki kentay ka bakerpang kiru kin jen nala kyu bat kum banlong kum gibayab hi royal try to blay un pen ko bor ki kentay barbor bakin long slur ban kit kia ya ka met jong Jisu ka balong ka balang ka met jong Krisken wangel la kren haki kentay to what setting p na banga tip p ba piwat ya u Jisu yau bala sa narpna don hangni ola mipat yero yo try kokilok baro tongin keli yalade marway hato ngila sempang neem kamut ayu hangi bau Jisu lami pat namar jongi wapstol Paul plada lade ya kajing sngau tu ya kajing sempang ya kajing mipat utrai Jisu ukren ya gini kentin haka city ki Rome pralanong dekat ka ba sipau katway ka ba angkum ni re la daw tau mensim ubala penmipat
yau Jesu na ke bayap. U shong sa hapo jompi. U ta bala permi pat yau kres na ke bayap. On pelong emro ya ki met bayap jompi. Dau tau mensim jong u. Oba shong sa hapo jompi. Amen. Pin long ki ba sempang ya ka jimi pat utra Jesu. De habau mensemu don hanga hapi. Uba ngelawat bat ngelasem. Uba lawat yang ngiru. Uba la pentelat mai ya ka jing em jong pi jonga. Ban ngau tu bangi long ki nong pop mensua. Bat menta. Ngela ai tilut. Pila ai tilut how try Jesu. La long kumusol halanti Damaskus. Uba long unoyela persya yau Jesu. Henry uble ulak tak ya uda ka boru mensim. Ula yok ka jing pentelatmai. Bat ula long u Kristan uba shisha. Ngakot yang ilangi way pe way baro. Tongin sngau tu tongin sempang. Ya ka bor jong ka jimi pat. Amen but amen. Ya royal try. Nang penim jongi. Ubala kloy ban yap namar jong ka pertehi. Bat ubala mi pat da ka bor. Ubala long sok nengkong. Jong ka jimi pat. Ya ke bangai baro. To trang kerku. Nagam taga buram ga jong u. Amen.